Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Kanongkram Constituency People's Forum henne kasngi ka khat tarik mentau banai no pra arja khat pra kala pelong ya ke jip ko borom ya ki arp khandai ngot ki MDC jong ka Khasiels Autonomous District Council halor kanongrem jong ka jingelong ka wei jong ki MDC ban a ya ke jingkersan ya ke Executive Committee hapo ke jingelam jong ba HS la kom CM na ka benta ban penurlong hakabat hawi ki bel bat ki an ki bakanthom ya ka Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill arja khat pra ka Khasi Clan Bill bat kiwe ki bill jong ka KHADC na pedang ki arp khandai ngot ki MDC ki balawan hakni ke jelang put ko boram kiladan tang khat arngon bakan thop yo ba HS la MDC ka nongkram hakaju ka por ubalong UCM ka KHADC ka kong telinia thank you MDC ka meliam ka babat ru ka kerdan kom ka deputy CM uba ten wel dekhar MDC ka shela ubabat kom chairman jong ka KHADC uba James Seliam MDC ka mauhati hakaju ka por ubalong ru UEM badai tak ya katnat ilaka uba Jan Singh Tensong MDC ke Langkerdam uba Man Study Nongrem MDC ke Langren uba LG Nongsiet MDC ke Nongstern ke Kongres Mary Kharpuri MDC ke Nongsken uba Donovan Lingdo MDC ke Sora uba Adelbert Nongrum MDC ke Jayau uba Lamprang Bla MDC ke Moplang Dingyai bat uba Victor Rani MDC jong ke Jirang Constituency hakani ke sengi laidan langru usim khna jong ke Hima Khairem nangta ki officer jong ka KHADC kinong kitkam jong ka Nongkram Constituency People's Forum kilong kumi long pa bar kisamla jong ka nega than nolor ba ka Hima jongi kadon lakanyam lakarukom hakasensyar khadar tikumta inal smo scam shishu halor kani kabel kaba la pen scam dekat district council pok jingelam jong CM iba HS la keboleh shibun bas keboleh shibun CM ba HS la ba rangkat ki MDC kibla no lakamat kam CM ban simkia bat ban penurlong ikai ke bangila terang boros kata ngingit bakani kanang pen scam ya kajing sensyar kadar kebadai hapo kahimai baro kawai kani kadai rukum ka mau jam kajing yat lenti kajing sensyar ban penek ban penbha ban pensa ban pen scam ya kahima khairim kabadon kaying sat kaying sunan kakaba kajing sensyar kabakuj am taki kun ki hajar juga hima sesian ngakit bob makani kedkot juga komiti juga district council harkat haka jingalam jong CM bat ki MDC bakenang yo ekokot kakia kabet kabyang baka jingnang jistat aba kumno kin pentrei shishu ikikam namta ka baha kamiat jong kari jong kajat benri hujungi ya ketukaan kabakamut ban amen hangta po parlemen kabadai jong kani ka Citizenship Amendment Bill kani kaan kabala ban island ya kinong Bangladesh kinong Afghanistan kinong Pakistan kibadai ki Hindu kibadai Kristen kiban rung ban long trairi po kri India jongi khamtam lile yang hang ni kibon ki border kibadai ki port saudong jongi hang ni kidai bat ka Bangladesh larang ka sarkar India ka island ni kum kita syai ka jak beriyo ka jongi kan poi ijat beriyo jongi batang kat ni maki lilai kidan kat ni siswan maki ngilaja Henry don bok baka jingwan jongi ba deng jompi i local MDC jompi ngiyo ban snah ki an ki banyada ki banlong kata kasti nagam ta ka riba ka jai beriyo jongi kabanintong kadai katakaan kabanyada jinge song khakhle lasai lada kini ki barjela lani ki bari ki yo banwan busuk khli ka jela ka jongi lada ka an jongi kam trikam lada kini ka an song khakhle kam trikam syai ka jat beri jongi ke lakut sendon lado jat sendon
Henry Don Bok pengilayo ban pas kini kian Henry ka syong mentaho gobernur ni kemilenti bo gobernur oleh ino kenang benlong kata kasti ka baniadai ka jai berejungi ngilasna ngilapasu ya kan ka ILP ka baniada ya ka jinrung won buhai snong jogi barjala hakidong gitan ki jongi markala don kawai ka cingca hakapor ba iba deng sila ibu ya ka resolution hangde po ka house ka jongi hagani ka session ka banang sudep hakabede bat uput saudong jongi hakabede bat kani ka border jongi ketika ka block 2 block 1 block 2 jongi ka block 2 ka hap hapo ka constituency ka jonga ilabu ka resolution baka sarkar Assam ka sarkar Karbi Anglong kadiban panpaino yaki jaka ka bakala sim nangi Henry hakasngi ka babut pat poi ka city na po DC office ka bakhot yangi na ka office district council banya don lang hakatu jinga lang bakinwan nanti na po Karbi Anglong imat kani kala don lupa ka ka maya bay badeng silay lali mari dep le pas ka resolution na po ka house hangtu na Karbi Anglong nadu officer barit hadu ki officer ki bahe MLA MDC ki pilot hangti po nompo jungi hangte po riboy nompo pakadon ka meeting ke jinga kedu lang bat ni ki baha po putusam jong ke border area mari ngonga hangni te ladon kam nyau ni rangba uban semti jaka kam CM uban yalam lem yingi na kam ta ka jinge ki konstituensi ki jongi om tang yepi tanong krem yangi baro ki konstituensi jongi MDC medan lang di lembah kadai ka bor jong blehi tang khniat panai ilayo ban bat CM ilayo ban pendep yakini hikam ringkat bat ni dengan akan tu yepi syabangan song akan tu yepi ki pajba jong ka nongkrem konstituensi ba pidai sashi sen ba pimdai ban ailat yai ba shla ben song no pidai ban pha i ben ni biang sakmat dene pajba ongi ben ni biang in let biang banan bol ki kam ki ba dan sa na kam ta riba ka jaj beri jungi bengi hak ban pendem dengan akan tu yepi malet segi ki sam ki jongpi Chaki snong kita ujong pi, ya weri parlok parjor jong pi paro, basai sisien, bamdei ban ailat, ya ibadeng shlab ini song no, bayi ban mi biang sakmat, nak mata ban pendep, ya kami basa jogari bakajat berjungi. Hoi, hai kini ki benai, kila bon ki jingi lenti ki jongi, ya se hangni ngedon ki parti ki paper, bad hangni kendai ka pedi ka dakashen ka ba zarang idan na ka parti ki paper nyimdan ha ka jo ka kan hon na ka jo ka wei ka parti hendai idan pat ka wei ka jingmut ka wei ka jingthang ka ba kumno ba ngin ya chakmat ban peni sha ka parthai bangi don shisha ka ta ka jingkit khle hoi dang hapeng san banai nga hab banganai ka jingero ka ba karpang ya ICM ngamar nga ibi dai breu badan ka jingkit khle shisha bad nga i hapeng kini ki san banai lala ban pa banonra kini ki bel ki paper but ki bilru ki dai ki bakumno bania dai ka chat bin rio na ka liang ka joy secretary mane ila penshai shapi ki pai ba but ka wei ka bil le ka bakom sane ka bai dai ha e dai ba ka shong kha shong man ka mana ka liang ka jongaro kum ko wei ka noi khmat ka long ka me ngai shi sha ba ka ri ba ka chat bin rio ka jongi sha ka dona pring ka jingma bad nga tharai lese ka jingyang tali ki jongi ki MDC hakane ka kandi ka banwan ra kini ki bel bania da but kham tam ha be dai ba ka shong kha khle ka badan shisha ka ba ap shisha ba panap shisha ka jingma bad nga nge ba nakaliang ka jaw governor kani ka message hakani ka janme rakani ka sngi ba nga nge ba ka sarkar ro kan chimkhia bad nakaliang ka jaw governor ro on the sen yakini ki bills ki jong ngi ki bangi dang shute passion namar kini shisha kadai kiste kabanyada ya kari bakajat ben rio akan mau ga por bangidang penkelem ya ke isi jong ba pensengai ma ka por barang jet thamai ba HS silamo kumuno ya lam jongi perthile YouTube mentamo petip trikes kun samla shani ki apet tu ga YouTube ki ong mo internet ki comments ki bom sko tenat mo ki ong ba ki MDC ki la met ka pen hab shuki kum ta ter Henry pinapit pat menta tang spen i ka program badon lang i MDC jong pi ka jingero ka pamla shuban matai kiong be badang dei ban ailat i kiong be ya shakmat badeng idon be bat pi ki comments ki basko tenat ban puli te hang ne kan ka boong ka ketin ka kam ka kren kham jam banya ka ketin lada ha baning kong ki ben ki keno hadin ha ba pile ki kam ki ba ki ha ban yero ki ha ban thap keti te ngas ngo thu ba
kum kinong mi khmat ngidon kam ban le ki kam ki babha ngidon kam ban ya rengkat bat ki paj ba ban ngidon kam ru ban yo ya kasur jong paj ba ha bangi le ya kono ka kam kat ma ba phi jet kinong mi khmat jong phi phim jet tam tai la de marishmet re phi jet ma phi na ka banta ki khon ki ti ki jong phi ki bam pat tep kamut yu ka election kamut yu ka le tap bot ma phi baro ki bala ban so thu ma phi baro ki bala la ban tap bot phi jet ma phi nam ta ka lawe jong ki khon ki ti ki jongi kabas daw tanan kalong ba ha ini ipor ibalengkot menta ibatang live nai basaw nai ngala ban wanra ya katut ligi bil bat kabil ka baham kabala asa ala katu kan islam ka ba ngikhram la ban introduce ban table po house kadai ke jong phi kinong krem nang ni ka khairems im ship larade bom long si em ba deng sila wat harai ba kan ka bil la ban introduce menta kani kan sabe ha duli kan sop pum mong tepo duli lawan rakyat kan mentera la islam so islam la draft ya kala islam ha den rei kasusa hapo duli nama leyu bomdon kita kinong yalam kiban simkhia ya ki anji kanun kibalong kawai kasti na kota kajaj ben riu jongi badom de dari badeng badon bok ngarung badon bok lang hapo ka konstitusi jong south liki bill ginala ban introduce kawai kawalong kasobar kamau melu bat kamau long kini ru ke blasok betul ang teh po duli teh dak jingwan jong ibadeng sela kum CM la ken ther lut yo to pum brohoi mentai la introduce mentai la poi sete po DCA satang ka to konis ni gubernur asen ni gini anjongi ni de ke jai ben riu ke ba ni jukan di tia abrobor ondala ajia ki jingjia ondala ajia ki jingjia ngi sakin di tia haga jaka ban ker jaka karpong ying lane ka per ying ondala hab ikhun siapo ni sastang wat si wat ding ban ker dah jing siang ngi ada ban ker lupa masina lupa ban logum ka jing yada na ka benta ka ying ka sam ikhun ni jongi mo de omde da kata ki babun ba kiai ki bangi kum ka jaj benrim ni kendit lanengi paimat hadin bakal ajia hadin bakal awan ka to ka court order lane ka rai na ka high court ka bam ailat shu ya jirang ba asinong ban issue ya ginug certificate bisa kendit benrim plan ni sia makata ka dustur kariti ni siari tingen na kata ka dustur kariti khlem ka jingtho khlem ka ai te hadin ba ibadeng ila awan kumusie mangte ila sneu thu shai baka jing ya da barabor ka ham kongsan ya ka jing penkoi te wanra e gini ki ai bada ka jing don jong gini ki ai kan long sisa ka jing ya da na ka bata ka jaj benriu jongi tang ba idon iwe ikentin ba away uri ustaz scientist Sir Isaac Newton upasa ka ka an ka jong kabagi ong ka Newton laws of motion dengan bakla ka ka an ka baar ka baong kumni ka tin pareng to every motion there is to every action there is always equal and opposite reaction kata ka kantin yung tao scientist ya kanu ka babaha ka bangile ka bangisdang ban kiu syakman kindon be kinong persya aglapan aplupa prum teka syong pat sagajing sngaut ho sagajing pengam jing mot sagajing pediang ka jong ka sinong ka thau jong ki pai ba ki jongi ki bakum no kita ki ai tang syu stang banwan ra ki ai tang syu bana bangila draft ki bil ki jing persya akilami kinong persya akilami tang syu lamot tala introduce apa ka house policy council kinong persya akilami te kamlele ubriu ubayalehi udon kam ya kajing persya ubriu ubasilori ubriu ubapaunami de ubaya lengba kajing persya te khublei badeng ya kajing tracy tom kajong phi ya kajing nuot kajong phi badai tama phi ban nuot ban ra gi an ki bakum gini ka an jo ga LP tam mare tep mare bna klami sibun ba ki objection kajing persya hamtam na ki ngasios ngau hamtam na kaliang jong ki government department jong ka sarkar ki ba ong ka district council kan don bor ayuk ko ka banra ka ni ka ai hoy kam don bor ka district council phi par badon bor phle bisau sekendang
Pidon bol man senagaan balai sejak ajar. Pitip bakal dia kasti jong kejai ben riu. Pi highlight lan dia kejai ben riu pon. Ndak sena mangi ke district council fi ambon don bor. Lagi don bor ka anya la sena. Nila pendap la ka kamram. Bal da kata ka jing sena ka jing trekam jongi. Kalong ka badon kam. Kejai ben riu kan pediang. Laga ka solkar ka kentai. Laga gubernur Asen kejai ben riu kan pediang. Ban inahaban ngimbal siru ban ya digi wepat gilenti. Ban peni bagum kejai ben riu ni don kamnya ka helpi. Hakapor ka ba etom ka bang dang ya long no ya khoi ba. Tenrei hagar pesan terik Oktober. Mariara ya kadi ka we ka an bagin khangno ge shong kha khle ya ki kin thei ka si ka jogi barok arpu khnai ngot KMDC ngi ya long ka we. Bat kire kren ki tin ki bakhia halor kani ki jing shale ben ki ken thei ka si jongi ki bala wan shong kha ki wi pat ki jai ben riu kunno ki nom de ka ta ki jing shale ben habai shong kha para ka si ka mot argot ben ulok bat kalok handai hama wan shong kha ki ni ki jai ben riu kai ka baja ki ken thei ka si jongi ukhar muslim la don lok lepas saungut usim saungut ken thei ka si ben perlong kalok jongu hatom de bu shale ben ta kadang jing sya leben hanau man song ile ki tit na kawai ke dukan la tit jing tit nang tan po dukan wialam si jurang ban pei kata ke jaka snatiar bat hang ta ki dan ki the ke si saungut iwe nang od dok ha iwe nang terlihat jing syo iwe nang yet khaw dong ade ki di nang tre jang piwang ki di ki lok janga ka jing pang ka sim la palat da ba kala prakasi tang lu wala la bread ka jang ke sabar hadu kharpat sabut re shang lang ye jet khaw ye sho jik sho o de jigi buja te ke ni kalong ka ege ka ba ngi sko kalong ka jing pen hierdor ka jing pen jam daw ya ka jai ben re bu jongi tina ta da hodong po samut we khon muslim shong lok ki te ka si jongi ar fulai ngot ki khun kalong palat ka de ke jing wan yo ya ka jai ben re jingi nakhle nama kata ka daw ki tu ki beri ki dang persya ya ka de ka an ban khang ya shong kha khle ki de lupa ki nong de ya ka jai ben riu de nam de na nama ta ka daw phiu pai ba phi ban num shash kore ki kini maki hi ki bala yo lok khar lupa hi maki ngak ka den ki ni ki bala dep lupa ni ong ngim kren shu ya kini ki bala yo ya shong ba ki khar kini ki bala dep la dep ni ong knom ni ong pasal pado padang ni khot hi kata ndei bang yemong ndei nang ni sikmat Lani tu ye fi u gubernur jong ka Meghalaya uni u bamenta ula kwa ban sign no ya bil kedi ka siti jungu hangi ka ba ula tho shaga sarkar kedi ka siti jong governor secretariat Meghalaya Shillong nangta ula tho daus officer jungu deputy secretary ula tho show commissioner jong district council affairs wanga so lang hang ni kini ki bil bala pa district council ban ka kwa ba ko government in this connection the comments views of the government may kindly be furnished wang I know ya ka jingmon jong fika sarkar kay fika ba no halor jong ni la kwa ban sign ni ka bil kabanu governor la kwa ban sign ni ki bil jongi wang hang ni ruang ga kwa ban ye thu ye phi baka sengsti regard ban president jongka kiawan kerpat yang wherein they request the honorable governor to ascend the bill governor la kwa ban sign ka basa man tagalong ya ga sarkar bakan ai no ka jing manjur Nala day ban siya ban hap nagadig syuki bangabat ko museum namar banga kren yakini kikintin bat ngamting la day ban hap noro Nadem tau gini ke bil la biang hi. Hagi ni kiski stang kindiat la de ban hap ke syuki jonga. Hendai dang don wayu bakersyan na kabanta jongi dang ne. Kamdi ka masuk ban tawai nong ipi. Ngong ipi man actually ki MDC arpu kundai ngot. Ki yai chakamat kim tieng wadi ala ka jong ka party. Ni den kamanta saya ka jingslur jong ki MLA jongi jong ki minister ki jongi bakinum pen slim show kani ka judgment re jongi kala sha yo hakini ka judgment re dainam daina hadukan ni ngila sha yo mangikirang bangis ko jemda hodo kata ba mangingiri ko way ka lock ngiri hok ko way ka lagay ya ka way bay re khar muslim ni sihali udang ri ya ka judgment re ko jongi ayu ka ba sarkar kadang dewan penslam kata benang penslam kata
tanang sayu urat ke jaj ben riu ke jongi naga kumala kren ba pensyong dor mane ila leit ben wat keleng sodong isem bakalong ka ba haban ya da ke jaj ben riu ke jongi nawar ka jingwan jogi lagi beriu na sabar ban kni ya ka spa ka po jong ka jaj ben riu jongi naga kini ki an ka ba district council ka la thau kani ka lini cha ka bangi wan ra om ni ka an ka bangi thau kani ka lini cha kani ka an jong ka shongkha shongman ka bangi bo hang ni kam dei ka bangi thau mangi kata ka legislation kani ka codification kani ka jingbo jingtho ya ka dustur ka bau pajba jongi upentrekam ngilai sodong gari khasi jengkia ka shnong nong ndong jongi kim jusha ban shongkha khle kala don lupa kani ka an hakari jongi hakajai ben jongi yisu bo jingtho balagi bo ya kani ka kendon kala don lupa namaru khasi ura keren ya ka tipkor tipkha kani ka bangi pensyon no remyo ka khasi custom of marriage ka dustur shongkha jo khasi ni pensyon dor ya ka halo kata ka no rem jong ka tipkor tipkha kabamod kuno kata kabamod bo khasi utip uba khayo khun deu pa barong itip ya kata bau pa deu ba khayo ki khun ka khme ka supun ni khun kam kha maka tang daladat itu kedai benai tu khunu mi saban na ka khme denam dei na ka dei kata deu khpau ba kha tira deu khpau ba kha la deu khpau deu khasi u khunu deu khasi na kata ka dau kamla bandon ka jing song kha khle jong ki ken thei kasi jongi bat ki bam dei khasi namar u khpa deu ba kha ya ki khun na kata ka dau la deu khpau deu khar ki khun ki dei ki khar na kata ka dau ha ga jai ban re jongi na do man shwa om dan kata ka song kha khle ha ki ken thei kasi u khpa ban ula ban song kha khle uli shimna samis u shimna thina pa assam u shimna bangladesh shimna galeng wan rasha shnong lo jong utang jaj ya ki khun kadon ka tang jaj numa kata ka daw long ba sha ya ki kin thei om sha na kata ka daw ni khlem thau an ni bo jingtho ya ka an bala pentrai kam hakaleng sodong gari khasi jantia ka sarkar kanumla ban kendokti ai hang ni om nom dan mano bala ban kendokti hang ni namar ka constitution jo gari india haka artikel wa arfu hundai paragraph ka baning kong ki brigi basang pa gari india ki badan laga jong dastur gari ti laga tin tho laga tin ba ki dak tho ki don ka hok ban pene ya laga jong ka culture kadan ka hok nama kata ka daw halo ka ni constitution ni pene ya kani ni kwa ban nang ni shakamat baki ki samla jongi ki samla ken thegi jongi wat num phai wat num penchi ki wei pat para kasi jong tali jong lai li nai jong denam dai ne kini kana samla ni kanu jing shale ben jo pi haki wei pat ki jai ban rium ukhar muslim la don pasan ring or ki lok no shibi ki thei kasi jongi ye ki tu ki khon jo ki ban ki wei ki lok khar ai da to ka jai jong ki kasi nang ni kani ka basir khai hadu kata nama kata daw but minta ka don ka jing ma ha ka perthei boro ko wei kari yo rob sang makan ka lonno kari yo rob banta kala ma pi ka polan kala ki ka haki youtube kala ki ka polan banta kala ki ka leng nawa ki jing shango jo ki hakadi ko wei ka jai ben riu ka ba he pan but ha ba ki wan maki kin pentri kam ya kata ka sharia law kan mau ke jing pentri kam jo ki sharia law kamut ki kin thei kamut kan mau ning kong kai ka baja hak mat jo pai ba ban sempat ya ka kin thei ka bam kongo ya ka an jo ki pikwa ya kata pikwa no pi kin thei pikwa ban shale kom ta ntep hado ni hakha hado sopo siap salun thema ya pi lada bakra handrei para kasim judan kum kata habadan ke jing bakla ya penbai bat ka wei ka mga sultanan banong mangi ka jing stand jong long so man shwa jong i wong tip kor tip kha ukpau kha hi hun rei ya ka kur ai na ka khimi balew ai ka kur na ka khimi namaru long shwa jong i yo i baka ken thai ka ni ka sibor usen rangu de khat arbor lada om dei ba ai ka kur na ka ken thai kan sa maroi kan sale ben Handai nama ra ai ka kur na ka gintai ka ka bajan na ka kimi ka yo ya ka kur ka jai habawan ka shong kha shong man dele ben ulok ya ka lok kai ka baja ki ka tu ka ki kur jo ka tu ka lok ki lum kur ki ahum no ai kanum dam suman te mi no pelan ye pe himgi ki ni para prasa den dai na kani kata ba kani ka kur dan ka kur ka ba yang ka ban da ya ka tu ka long kimi la dam dan ka kur ka ba dai pi ka long kimi pin shale ben pin talong ta ka marau
pinahap shed jing shed pinahap slew ding pinahap life hujan pindan bor ban syong ban kren kai wat tanging shed hakabara syong kai ru hendai namar bagadan ko kur pikir long kmi hadu menta pilong sim ke jing start jong long shwa man shwa jongi ban sim ye kur na ka long kmi menta gidan ki khasi jogi par kyong sim jai no pa pikir long kin thai pini ban yeng ban persat tom ye gi briu ke snigi SRT ki bong ban ban sim jai no pa kani ko ba sniu tam kam sniu kini ban ye chi muslim nong ipi dai nam dai na nama ta daw ki to kirang ba ki belas dang ban lekan sha ban lekan la ban ajai kpa phaino namar wale benya laga jong kmi wale benya laga jong ki para ki persa ki jong pi naga ta daw ngi dan kam ban pen scam daga an bang niu khasi ini ba sim jai naga kmi bit ban pen kelai kata mentaga partai kalin nyar borogo wei kong empowerment for women per ko bori kin thei namar ki kin thei ki shale ben hak leng so dong ka partai ladem yo tho lami na ying le shong si ying ulok bah don ka kiao don ka thao men kan si para kan si hang tu kebon ka tu kan thei hab shang tu karet men sim la kam la le ban siu ye ka tu ka dauri ka pisai tung ka shale ben haba ka shale ben kam li phai si ying ko rum long li phai si ying kibik pam long teng teng ka le ki kibik pa ki ra li bo yang ki si ying ulok ka ban shong hang tu ban rit men sim ka shale ben ban bon sin ni jias ngo kin thei de khar ki the de pisrak thang em miladi nomor dan jaga pensyu nomor bom dan kur aja kisafti nomor ta kani ka jing start jolong sama swa jungi bandan ban ka kur kan jaj ka dei na ka kmi yo rang ba kur jung pi kenang baun ai ya ka klan certificate kata ka kur certificate la do deu kharum no kharbangar unong khalau kharkongor shabon ni sim ya ka khasi tribe certificate na dis council unyo ya ka kur certificate na ka kur le jom namar ban tau thapa wai thapa Sharma wai sau kami daga affidavit pokot mentangim syasyo daga dega an bapinang le ai affidavit pidi banyo ya ka klan certificate ka kor certificate na ka korhi na ka daga daw ki kor boro kidi ban seng ya ka seng kor jong ki ngai le dir nga pen ki ya ka kor le jong khasan tarik ka jingelang jong ki kor sela jong ka khasi jentia ole bun pha khan te po mo phlang ka non ka jingelang jong ki kor sela gong ye ki bai ka pen ki ya dir ri bandon ka diga sengkur na ka daga daw ki di bandon ban hangta menta lawan sagawai ka jingmut bangin seng ya ka ta ka senjuk jong ki rang ba kur ka senjuk jong ki rang bakur namar ka jaj bandri jong ikum magalong menta kala sak na sak lung umdan mono ban maham umdan mono ban kren jidan tang seng bhalang kat no kila jidan kam ya ka senjuk jong ki rang bakur Kedon ka senjuk jong kirang basnong handai kirang basnong kemudian sibun ke jing sakta na do bawan pareng wan so dukar handai ka kor kam sim sakta hadukan mentaru ngeng baki ramba kor kinang skor ke jing perkhat nomor kin yeng banita ela ka jong kur ke jai para ka persa hadu menta kenika an kala don kenika an handi ka don ka United Khasi Gentle District application of laws regulation but hagani ka an ke ka bajam kedon gani ka an ka bakyong ka Indian Christian maricha khat praspa nyo puar ya gani ka an gila pentrikam gila shna gani ka an kat kum gani ka list bubu governor hangni bat ngi I lesson ya kinong pinitho hagari ke jongin nangta hagani ka hagawi pat ka an hangni ka bakyong gani ka Eastern Bengal Excise Act kat kendai sipo halor jongedi ko wi kanong milim nargi nang tay kadai ga badan patakiat kale chau DC kong subhawan renew ya gadi patakiat jonga DC wong kong ngamla ban renew ya gadi patakiat jong pi namar kat kum gadi ka ai phimla ban thau kam shai pi ban bu ya gadi patakiat gadi ka briu kale chau plidar uplidar Russia High Court bat tau plidar jong ka wong gadi ka ai gadi bathau governor Baru gubernur ulakut no tang suwan ke MDC haga siejar kena sepasan puar ubenai Jun nomor tegadau kan ni ka an batau gubernur ka kut no ka High Court ka menjur ya ka jingong jong tau plidar gong UDC umla ban khang yu pi di ka tu kiat kan bamon kai ka baja ka sarkar Meghalaya kale cha Supreme Court kaya thu ya kani ka Supreme Court gong baka ka High Court gubernur ukut tang hau Jun ka kedai sepasan puar handai ka an ka bau thau governor ka im hadu menta nomor tegadau ka ni ka an ka im hadu menta bar ha ka ni ka an ka don ka ta ka bakyong ka Bengal
Eastern Frontier Regulation kat praspa nyopulai. Bengal Eastern Frontier Regulation kat pra nyopulai. Kabak hipinan kam ha Nagaland, ha Mizoram, ha Arunachal Pradesh ban ai yaka ILP. Kini ka an ka don, ai ka jing thap ti ka bajam. Kini ka an ka don, tang makin tip. Nsin syari ka Meghalaya ka jing bom tip. Hadu mentangi si thot sao pho lak ha sa mata kim yo runga po ka to register jongki kin wan shini kadang ke jingma ka ba kraw naga daga daw gila pentip ya ni ngi kwa bala tang su sai no governor menta ngimdan kamban pulut de kispak klor ban thaw ya kita ke entry point ban ke exit point ngimdan kam lalachira arunachal menshwa yen kun top uyang pulit wang ILP Labiang yin po iki pulit des council man lagi jaka ILP kamot phimla shu bandrung sini barga kwa ban ye thui pi hang ni ka sultanat kolong ka negeri India ka negeri ka don ka constitution ka bahatam ha ka perthai ka Amerika kamla Australia kamla tang ke India ka ya da yang ikiru lom ki barit pai ha ka artikel ka bakhat kendai iwe di gong Mano badan berdeginong India, kilaban rung hakanugunugo bentah jong keri India, kilaban syong bensa kanugunugo bentah jong keri India, Henry hakakat kendai, san ka constitution kong India, tang baki jilla kilaban bu, ya kataga reasonable restriction, kataga jing adong, kababiang na bentaban ya da, ya kiritpa, Henry kaya kabaslosi, Habaka seng HYC kale chow mukul bat kiwi seng baro kilele ki panya ka ILP ki ai kyom la bat thaw ILP Meghalaya ki ai da kata Meghalaya Resident Safety and Security Act 2000 khan riu hang taka akong gumno bansna ki entry point bat ki exit point bat hakita ki jakarung bagi jakami hakita ki jakaka gumno gaan ba kini ki entry point exit point ki day ban pintikina banum pensaja yaw no ng India bawandrong sa Meghalaya to facilitate entry of tourists ban pensuk wat mentak pensuk ro kan neu lot tu chagari jongi ban pensuk ngakerpat ya geseng balang ban puli ya kanigaan bakanigaan ka wala tao haka section khat pra ka balai kong the facilitation center should ensure that no Indian should be put to any inconvenience to have his right as guaranteed by Constitution of India. Hadu kata pandu dok ha aido persen mentaro hagani ka sarkar ka bamenta kitang beteng hiban penya ya kata ka entry point exit point hadu kadoki khasi jogi kimpan nang ban puli phareng entry point kalong to facilitate ban pensuk ya ka jingrong jong kini ki banabar ken mangong ipitang ni ko way yung influx ngakwa baginong sensyar jong Meghalaya paru paibaw de ban susuo bagyong influx ka jingwan rong jong ibanabar ngimting yo Bangladesh ngimting yo way panubari ka influx sa Meghalaya kaday paranong India interstate influx ka jingwan jong Bihari ka jingwan jong UP Madrasi ulai pujad uni usi kat bawan nasi sini iting paranong India nagadaga daw kamday daga Meghalaya Resident Safety and Security Act kaday daka ILP nga ILP haka arpunyo tarik o February 2000 khatlay o minister ha Delhi jubab ha parliament wong baka jingtmu jongka ILP kalong ban khanglat yaga jingwan buhai shnong jongtiwi patkinong India haki jalla bala pentri kam yaka ILP naga benta banyada yaga population jongki riulum